Nga ai ngu yo blay na kabanta ka ni kapor ka ba mangi baro kum gi khon ki jong blay ngi yo ban shakri yo trai la ka long wat haki yeng ki sem ki jongi nga ai ku blay pi baro ki para banget ki bala ban pet ye ka ni ka jelap ka ni kapor ba menta na du ma pi ki hep ki barit ki khon samla ken thei ba chenrang ba je pi ki rang ba ki long kmi ha ka kerteng ke ba thyang tam ka jong utrai jisu u balong nong panim bat unong siu spa jonga ba jong pi ngayeng ru hang ni na kalyang jo commission board ngai kublai kerpang yepi baro ki prabanget na kalyang jo commission board batu trai undoyo ban kirkhu yepi akum itep kane gade commission sunday bangenget bahakani gaski nginyo amat sibun ki jingle khu lengba ka jing sakri ka jongi yau trai hawai apdeng gini ki jing e ke bangi kendo bon na ki prabanget ki balang ba pher ki myo sho ye ki jeseng kamtam hakani ke mission sunday hagi balang snong ki jongki heneng nget ba ki jeseng ki jongi ki bangi yo hagi yeng ki sem kanong ke jingle khu na ka benta jongpi ngas ngoru ban ai kublai kerpang pi ki prab nget baro ki bam juklet na ka benta ban kersan ye ka kam ka jong blai ha ka mission bon ye ka jing trai mission jong ka balang ka bangi la trai menta la bon tli ki snem kreshi bon ye ka jing kersan ke jongpi lengba ki jing ai bat kham tam ki jing dwai ki jong pi ki ba pi phim jukulet naga benda ka kam mission ngad wai ha blei bo blei unda yo ban kirkhu naga benda jong pi baro ki prabanget ki ba jukersan ye ka kam ban nganget ba pinang la ban ye kersan shu shu knang ba ka kam ka jong blei kanang la ban roi bat nginang la ban yalap ka gospel se ki bon ki jaka ki ba wat ki jaka ki ba ngim pat yo ban rung ban yalap ye ka khubor jo ka ktien ka jong blei hagani ka mission sunday ngilabu ye ga team bat ga team jo kani ka mission sunday mun tau snem arjar arpuwei kalong to trade dep no ye ka jingpen im bat la pen song nong rim ye ga ne ka team na ga city ka jong apostle paul sheki philippi ka lanong ka baar bat ka khot ka ba khadar bat ka sop team hagani ga jeseng sop team ka baning kong kalong ka jing kongu ye ga jing khot bat ka sop team ka baar kalong trai da ka jing sngoren tong ni pet mentang ni puli na ka ktien ka jong bleng na ka city ka jong pol che ki philippi ka lang baar ka khat ka ba khat ar ka ktien ka jong blei ka dan banong kum ni kum ta te ko heb ba e jonga kum ba hala ka sngi phila ko ngu am tang hakmat jonga hendai menta kham tam e habangam don hakmat ken to trade dep no ya ka jing pen em jong phi da ka jing tieng bat ka jing khinyo to blei onoyo ban kirkhu yangi lamba ka ni ka jing puli na ka ktien ka ba em ka jong utrai ka city ka jong pol shaki philippi la jutep lu yaka ba ka dei ka city na yeng bendi namar ya ka ka city pol utho dai haga por ka ba udan ha yeng bendi ha po room haga ba ula la kem ya u namar ka jingelap jong u ya ka gospel badapin puli kini ke city shaki philippi ngi ba ka nong ba philippi kalong ka nong ba ka ba paunam balai kerteng ye ka snong philippi ha ka kerteng jong ukpa jong alexander the great baru tau dei u philip kasien ka baningkong ka ba apostle paul upoi hakani ka nong ba lari hakani ka balang apo philippi ka dei ha ka jinglet missionary ka ba ar ka jong u bat nganget bare hakani ka sin ka baningkong ka ba apostle paul u yo ban poi hapo ka nong ba philippi ka dei ka sin ka ba mau u yo ban yalap ya ka gospel ka jong jesus christ hakani ka jaka bat dei nang ni ru bo paul u yo ban rung se ki pat ki jaka ru ha ka jingetrai ya ka kam ka jong bleng dan sibun ki bangila ban tip la de ban habangi puli ya ka ni ka city ne kawai ka ba shot ne hanga ka banga kwa ban bu hak de ka por ba menta kalong hoi hak ba sedang jok de city u pol u ben pau ka jing sngongu ya ka balang apo philippi namar ka jing le bha ka jongki ya u hande ka ba kham shon shu shu ka ba pol u kwa ya ka balang apo philippi de ben puli bha ya ka ktien ka jong ble hang ni kalong ba u kwa ba ka balang kan sngo thu ya ka dor ka ba shisha jong ka jing im kristan ka jing im hak jing so thu ka jong apostle paul kam dei kata ka ba tang shuim hendai ka ba paul umur banong hang ni na ka benta
ki banget nakabanta ki Kristan ka jingim nakabanta u Kristan ka de kata ka jingim ka badon ya ka jingmut bat kata ka jingmut ka bau pol umut hangni ka long ka jingim ka badon jingmut ka de kata ka jingim ka baim nakabanta u Jesus Christ dai hangni bau pol uang haklanong menengkong kat khat ka ba arfu nyo uang yanga ban im kalong u Christ bat dai halor kan ni kan nongrim ka bau pol ngai i ba u tho ya kan ka shithi ban kentu ki prap ngai apo Filipi kenang ba kena ban im sisa nakabanta u Jesus Christ tungin pet menta kendiat hak bai dai bat kan ka team hak ka por ka mga ong pi kalong trade dep no ya ka jingpen im jong pi la pen song nong rim na kan ka lenong ka bar ka dekhot ka ba khat ar tungin pet kamut ayu trade dep ka jingmut hangni kalong trade hadu bandalong janai trade dep kamut trade hadu bandalong pura lani kan ka kentin trade dep ngilaban ong kamut ru trade hadu bandakut work to the completion lani work to the finish kata kadai ka jingmut jong kan ka kentin trade dep but habau apostol Paul uang ki prab ngai apo Filipi trade dep no ya ka jingpen im jong pi kamut trade dep ya ka hadu ka bakut hadu bandalong pura hadu bakandalong janai tongin pe kamut ayu jingpen im ngai gi barok ngila sungu thu ya ka jingmut jong ni kentin jingpen im kamut ka jingpelat yangi naga pop ban naga bor jong ga pop bat abangi persang ban sotu sepang ka jingpen im ngalak ban ong kumni ngi barok ki prap ngi barok ki banget hau Jesu sisin kasngi ngilamat ya ka jingpen im ngila yo amat ya ka jingpen im daga jing trei ka jong ublai daga jing yap ka jong Jesus Christ halor jo ka ding pna la pelat no yangi naga bor jo ka pop la pelat no yangi naga bor jong ubaman bat ngila yo amat ya ka jingpen im ka jong ublai ha ka jing im ka jong i da ka jing yap ka jong Jesu da ka jing ia ka jong ublai kum ong ka ktin ka jong ublai Ephesus art ka lonong ka khot ka ba pra da ka jing ia ka jong ublai la pen im ya pi bat yanga ngi baro ngila yo amat ya ka jing pen im ha ka jing im ka jong i menu ngilong ki balar rem no la pen rem yangi handai menta la pen ksan yangi da ka jinget ka jong i hau Jesus Christ ubalong unong penim bat unong seuspa jonga bat jong pi nei ka ka bangai isu dangi kran sepang ka jing penim kam kut no tang hang ta hadangi im menta hakani kang la anbu aktin pareng ka present salvation kani ka jing penim ka bangi im menta ukistan dei bat hun lani bat biang tang hakata ka jing penim ka ba ula yo ha ka jing im ka jong u memba ula pediang ya u Jesus Christ kumunong penim bat unong seuspa ha ka jing im ka jong u hendai ukistan udan kamban ngau thu ba udan ha ka jing ha ka lenti ha ka jing ya lenti ba unang dan kam shu bansan ya ka ni ka jing penim ka jong u ya ka ni ka jing ya lenti ka jing im kistan ha ka jing im ka jong u namar kata ukistan barobor udan kamban mat shu ya kata ka bor jong ka jing job haka jingat lenti ka jong u kenang ba un sngo thu ba kata ka jing penim ka udang job ya kata haka jing im ka ba man ka ski haka jing im ka jong u banga ko ba nong ru pi kum ni ba ka ni ka jing penim kan ka jing kut jong ka kan dai hadu kata hi ka ski ba utrai Jesu un sawan sya ka de ka perthai lani ngala ba nong ka climax jong ka jing penim kan dai hadu kata hi ka ski ba utrai Jesu un sawan syakane ka perthai nama kata ngakwa bandong pi ki prab nget bat baro ki ba yo i yakane ka jingalap akane ka por ba menta ngidon menta hakane ka present salvation bat hakane ka por ka bangi im menta ngidon kam ban yale kat bala ban job iki jing sneu baro ban job iki bor jong ka pom daga bor ka jong blai ngidon kam ban dwai ha blai bangin mat yakata ka bor ka jong blai kenang bangin nak ban job iki jinge baro ika pop baro iki jing sneu baro kenang ba kata ka jing pen im jongi ngena ban yang scam hakata ka jing pen im hadu kata ka jingwan ka ba asien ka jong utrai lani hadu ta ka ski ka bangi ngen sa let no nagani ka perthai dai hang ni nget bau pol ru ong iki pra nget apo Filipi trai dep no ya ka jing pen im jong pi kamut trai hadu bandalong pura trai hadu bandalong janai trai hadu bandadep
kenang ba kata ka jing penim ka bangi nglaman kaduk ngin mat ya kata ka jing pendon burom ka jong play ondang la let no nakadi ka perthei lani hakata ka jingwan ka ba ASEAN ka jong utrai pram nget bi jonga ha utrai Jesu namar kata kum ki khun ka jong play ngidon kamban pan ka bor na ublay ha ka jing em jogi ka man na ka singi yo bangi kelat no ya ka jing penim ngi ngam biang ha ka pop ngi ya ha ka pop bat ka pop kan yo ban jaga ha ka jing em ka jongi ka ba shep tieng ka long yo bangi du no ya ka jing penim ka bangi lamat chi sin ha ka jing em ka jongi ka pen kan mau yang ngai ken tien ki bo apostol Paul luang nga shep tieng yo habang ale lap iki we ngan long berasa kan taj no ya ladi nama kata ka jing khot yang a bat ya phi ka long tongin trade dep ya ka jing penim ngin nam shong taj ngin IT ladi man ka singi hau try kanang bo blei unyo ban pen tre kam unyo ban yarap ya ka jing em jongi bangin na ban shakri khamba ya utrai tongin pe khindiat habangin phai shakani ka sub team ka baning kong ka sub team ka baning kong kat kum kani ka team balabu kalong trade dep no ya ka jing penim jong phi ka da ka jing ko ngu ya ka jing khot ka jing ko ngu ya ka jing khon lara pin pet kat kum kani ka text ka bangla puli ha pedeng jong phi ngala ban ong ba ka jing mut ka ba kani ka sub team ka mut ban ong lani ban ai ngi ya ka khubor ha kani ka por ka long kata ka jing ko ngu jongi ya ka jing khot jong ka ktien ka jong ubleng upol uang ki prap nget kum de skap an puli biang ha phi ka khot ka ba khat ar ko hep ba e jonga kumba halaka sngi pila ko ngu om tang hakmat jonga handai menta kham tam e habangam don hakmat ken to trade dep no ya ka jing penem jong phi upol ukentu ya gi prab ngai apo Philippi bandong kumba pila ko ngu om tang hakmat jonga te menta ru upol uang kham tam e habangam don hakmat ken habangam don ding kat bat phi to trade dep no ya ka ni ka jing penem ka jong phi prab ngai ka kai ka bangakwa bandong yo phi larangi pensyong nong rim ya kan ka sub team ka baning kong kat kum kan ka text kwa pli preng jong phi ka jing khot jong ka tien ka jong blai ka long bangin ko ngu ya kata ki ya ka mon ka jong blai ka bau kwa bangi ngin le ha ka jing em ka jongi ka jing ko ngu ya ka tien ka jong blai khnang ba kata ka jing pen em ka bangi ngila mat ha ka jing em ka jongi kanom do no na ka jing em ka jongi prab ngai bi e jonga ha utrai Jesu nama kata kum ki khun ki jong ublai tongin ko ngu ya ka ktien ka jong ublai tongin ya le ting e tongin ya shakmat tongin IT lut ya la ka jong ka jing em da ka jing em ka ba bha ka jongi da ka jing ya lenti ka ba bet ka jing ya lenti jongi kum ki khun ka jong ublai wanam sha ba ki we kinyo ban kinno pop ya ka jing em ka jongi wanam sha ba ki we kinyo kdo kti ya ka jing em ka jongi wanam sha ba ki we kinyo ban kren yangi da ki we pat ki jing kren ki balong kum ka jing kren ben ya ka gospel ka jong u Jesus Christ handai ai ba ka jing em jong phi ba jonga kan long ka jing em ka ba ki we pat kinyo i yo Jesus ha ka jing em ka jongi ki we pat kinyo i bangi long shi sa kita ki breu ki bala mat ya ka jing pen em ka jong utrai ha ka jing em ka jongi namar kata ka jing khot ka ktien ka jong blai ka long tongin ko ngu ya ka jing khot jong ka bangin em bha ngin yat bet ka jing em ngin le e ki e ko ong ha ka khot ka ba khat saw da ka jing klem ka jing khnyum bat ka jing ya bangin num long kita ki ba rem no lani kita ki ba sha rem no ki ba sha kan no pop hakani ka pateng ben riu kom ong ka tien jong blai ka ba ken riang bat ka ba mutlop handai kum ki khun ki jong blai ki bla yo mat ya ka jing penem tungin sei ki so jong ka jing penem tungin sei ki so ki ba bha ka jing em ka jong yi knang bangin la ban trade dep ya ka ni ka jing penem ka jong pi ka jing penem ka jong a pra bangai bi jong a hau trai Jesu namar kata tungin ko ngu ya ka jing khot jong ka tien ka jong blai upol uang tang ba kurukam im jong pi ai kan ya dei bat ka gospel ka jong u Jesus Christ hakani ka ju hi ka landong i ha khot ka landong maning kong ka khot ka ba ar fu nyo tang ba kurukam jing im jong pi ai kan ya dei bat ka gospel ka jong u Jesus Christ kata ka dei ka jing khot jong ka tien ka jong u blai bat dei ka ni le se ko pelong yu apostol Paul du ban ong i kan tien yang ban im kalong ukris bat ban yap kalong ka jing ben toy ken ban nga kham so tana chu chu yu di ken tien ke bau apostol Paul u ong ru ha ka lenong ka balai ka khat ka ba khat lai u ong kum ni ko pra bangai ngangam nyau yeladi u bala bat henda yak ni ka wei nga le daga bang kelet no yaki ki ba shadin
bat da kabaga kene no ya ki ai ki ba shakman nga be sha persha kadak banyo ya ka jing thong kabaga jing khot shaneng ka jong ublai how Chris Jisu kata kadai ka kaba kanuksa kaba bhatam kabangi I hakani ka ju ai ka city kaba pol open I la de ba hakani ka jingyat lenti ka jong u hakani ka jing penim kaba ulama ka jing em ka jong u pol uong ngangam nyau yel di ubala ban bat hendai ya kani ka wei ngale da kaba kret no ai ki ba shadien bat da kaba ngakene no ai ki ba shakman nga be sha persha kadak banyo ya ka jing thong ka jing khot shaneng ka jong ublai how Chris Jisu lapi kwa bakani ka jing pen em jong pi kan long pura ha ka jing em ka jong pi tongin trade ya ka tongin kene no ai ki ba shakman tongin be sha persha kadak banyo ya ka jing khot ka ba shaneng ka jong ublai how Chris Jisu kata kadai ka jing khot jong ka tien ka jong ublai nama kata kum ki khun ki jong ublai ha ka ka mission Sunday ha ka dei bat ka ni ka team bat ka ni ka sub team ka baning kong ka soban khot yang ilang baro tongin long ki ba ko ngu ya ka jing khot jong ka tien ka jong ublai bat cha ru ban ong pi tongin le ya ka da ka jing tieng bat ka jing khnu ong ka tien ka jong ublai ngidan kam ngakwa ban ong pi ngidan kam ban long ki briu ki ba shep tieng ya ka pop ngidan kam ban long ki briu ki ba shep tieng ban le ya ka nu ka ba sniu rapi kwa bakani ka jing pedim jong pi kan long pura ha ka jing em ka jong pi ngakwa ban long pi ngidan kam ban long ki ba shep tieng ya ka pop bat ya ka jing sniu baro ka ba mi na ka pop nama kata kum ki khun ke jong blai tongin pelet jing mot show Jisu tongin pet tang shau ubala ban penlong janai ya ka jing em jong pi bat ya ka jing em ka jong a ka ken mau ya ka jing ong ka jong utrai Jisu kat kita ki bayai ne hadu ka bakot kita ken ki ban yo lajem hai ngin yai ne tongin yai ne ha ka jing hikai jong ka tien ka jong blai tongin yai ne ha ka jing nget ka jong I da ka bangi ko ngu ya ka jing khot jong ka tien ka jong blai ngin pet kindiat ha ka bai dei bat kani ka sop team ka baar ka long trei da ka jing sngoret trei dep no ya ka jing pen im ka jong pi da ka bangi trei da ka jing sngoret kata ka dei ka sop team ka baar ka bangi labu hagani ka mission Sunday langi kran ya ka dei ka subject ka jing sngoret ngakwa ban ong pi tongin pet shau Jisu Christ hi ubalong unong penim bat unong seuspa jong aba jong pi uniu Jisu ubra no sisin yaga khat ka jong u habneng bat ulawan sha ka parthei barakani ka ju ka chiti ka jong pol che ki Philippi khaglanong ka ar ka khot ka pra ulawan da ka ba ula penrit yaladi ula penrit yaladi he humble himself nakabenta baka parthei baro ka wei kan yo mat ya ka ni ka jing penim nama kata hakani ka jing trei jongi ya ga kam ka jong blai lani hakani ka jing trei ka jongi bangin yo ban poisa kata ka thong ka balong pura hakani ka jing penim tongin le ya ka da ka jing sngoret nama dangi long ki briu ki bas ngau kraw ka bible ka ong on penrit ya ki bakum kita ki briu henda ya ki bas ngauret u blai un ken tiu ya ki pet na ka model ka jong utrai Jisu hi ubadala di hi ulawan cakap ke perthai ula penrit yeladi hadu ka jingyap jong ka ding pna kamong ka tien ka jong blai kata ka dei ka bangi I ha ka jing im ka jong utrai Jisu pada pen puli Markus ka lanong ka basipau ka dekat ka basaupu san ka Bible ka ong Jisu hi daldi ong ngalawan ban syakri ban syakri kata ka dei ka mensim jong ka jing sngoret nama kata kum ki khun ki jong ublai habangi kren ye ka subject trei da ka jing sngoret lakalong ka jing trei jong I hak bede bat ka jing pendem jong I simet lakalong ka jing trei jong I ya ka kam ka jong ublai lakalong ka no ka benta ka bangi le hak ka jing shakri jong I ya ka kam ka jong utrai ka khot ka jing khot jong ka tien ka jong ublai ka long tongin trei ya ka da ka jing sngoret lightly ki bangakwa ban bu hangni lingkot tang bangin yo ya ga jingmot kum ga jing pali ga team ha ga por ba manda trei da ga jing sngoret ka baning kong kamot ngidan kam ban trei na ka benta yeladi henry na ka benta ki wei zrangi ngi sngo thu bat la ka ni ka kentien sngoret la ni ka men sim sngoret kala yo jaka ka jing em jongi kala long do long snam ka jing em ga jongi ngatai ngin sngo thu ya ga benta
bah bangidon hakani ka perthei ban trei ka kam ka jong bleiru tungin trei naga benta kiwei om naga benta yeladi u Jisu habo wan sha ka perthei ban yap halor jo ka ding pna wan naga benta yeladi handai wan naga benta ka perthei hi baro ka beng tilra manga pa mapi ngila yo ye ka jingmot jong ka tin ka jong blei ngen nang ban pen rit yeladi namangidon hakani ka perthei om naga benta yeladi handai naga benta kiwei pat ngidon hakani ka perthei om naga benta bangin tei ka hima la jong handai ngidon hakani ka perthei naga benta ban tei ka hima ka jong blei ka ka bang kwa banong ye pi ka long tungin trei ya ka naga men sim jong ka jing sngoret mapi ki khon samna mapi ki long rangba ki long kmi ki kit ya ba ru ya ka kam ka jong blei na ikran ya ka subject ka ba trei da ka jing sngoret ka sobonong habangi trei ya ka benta haka kam ka jong utrai tungin focus ya ka ni naga benta ki wei pat ngin bu ya ki wei hakmat e ngin bu ilade shadien knang bangina ban trei ka jing trei na ka donot ka ba sngoret bat hangta ngin yo ka jing job haka jing shakri jongi ya ka kam ka jong utrai nga kran ru ya ka ni na ka benta ki shakri ka jong utrai manga iladi bat mangi baro ki ba trei ka kam ka jong utrai tungin yo ya ka donot ka jong Jesus Christ knang bangina ban job ikiben sem ki ba kodor shakhajat jogading pna ka jong Jesus Christ kabar pat trei da ka jing sngoret kamut trei da ka mensim jong ka jing shakri sya inga bangan kedau biang sasisin Jisu ong ngalawan ban shakri om ban sya shakri kani kadai ka wei pat ka mensim ka ba upol ru akan ka city sa ki Filipi dangin puli na kadai ka lenong ka baar ka khat paningkong teter ka kren ya ka tahi ka ju ka jing ngothu ya ka ni ka benta bagata ka long bangidan kam ban trei da ka ban sim jong ka jing shakri ngi long tangki shakri bangidan kam ban shakri ya ki wei pat bat rang ilala ban her yeladi haka kerdan jong ka jing sngoret ngin sngotu shisha ya gador jong ka ni ka jing sngoret ngin sngotu shisha ya ga jingmut jong ka jing sngoret ka jingmut jong ka kalong bangin la ban shakri ya ki wei om ba ki wei ken shakri ya pi bat yanga namagata trei da ka jing sngoret kamot trei da ka mensim jong ka jing shakri wannom kmi lenti ya ka buram wannom kmi lenti ya ka nam wannom kmi lenti ya ki ba ki wei ken ong na ka benta jong pi handai na ka benta ki wei sha na ka benta ki wei abi ki wei ki la ban kren kat ba ki kren handai pi trei da ka jing sngoret namar pi shakri na ka benta ki wei om na ka benta ki wei ken yo ban shakri ya pi kta ka ga jingmot jong ne ken tin trei da ka jing sngoret da ka balai pat habang ibu ni ken tin trei da ka jing sngoret kamut trei da ka ba IT lot ya la ka jong ka jing em ar Filipi ka nong ka ba pra ko ong trei wat hadu utrai hadu wat ka jingyap hot ka jingyap ka ding pna ken tongan puli pi ka ni ka khot ka nong ka ba ar ka khot ka ba pra bat habala shem ya u ha ka rukam kum ubriu ula le rit yeladi haba ula jalong uba kongu wat hadu ka jingyap hot ka jingyap ka ding pna ken bantrei da ka jing sngorit kamut ngidan kam bantrei da ka bangi IT lot yala ka jong ka jingim kumbau Jisu ru ula IT sisien yeladi nagabenta ban penim ye ka perthei hi baro ka wei ban kata ka jing trei ka jong ublei ka long hadu baula IT no yela jong ka jingim halor jo ka ding pna ban yap nagipa nagabenta ki pop jong ka perthei hi baro ka wei kata ka dei ka sacrifice kata ka dei ka jing IT lot kata ka dei ka commitment sisa kata ka jing IT lot sisa ka ba kata baro kami dei na kamen sim jong ka jing sngoret ubri ubam la ban long uba sngoret ubri ubam nang ban penrit yeladi onum yo ye ka diga jingmut onum la hiru ban her ha ka kerdan ju ka jing sngoret hadu ban IT la ka jong ka jingem hende ki briu ki bala mat sisa yo trai ki la mat ye ka jing IA ka jong blei ki bala mat ye ka jing eat ka jong Jesus Christ ki tip kumno ban IT yeladi ban IT yela ka jong ka jingem ha ka jing sngoret baro knang ba ki wei pat ken yo amat ye ka jing penim prab nget bi et jonga ha utrai Jisu namagata kum ki khun ki jong blei tungin dwai ha utrai ba utrai on ai ka bot hangi bangen na sisa ban shakri yo utrai da ka men sim jong ka jing sngoret kum ba ong ka ni ka sub team ka ba ar trei da ka jing sngoret ban penkut ye ka ni ka jing ka khubor ha ka ni ka por ka menta ngadwai ha utrai bau bleu unda yo ban kirku ye pi baro ki prab ngai
kibla syak skor ye kan ke jing yelap naga ktien ke jong blai pat sa sien ngau ka banong ye pi kom ba khot ke ktien ke jong blai tongin trade dep no ye ke jing penim ke jongi trei hadu ban long pura wat nom sya ba ka pop kan yo jaka ke jing em ke jong pi pilamat ye ke jing penim nang mat cho pan ka bor no utrai ma pen nang mat cho ye ka bor cho ka jing penim ha ka jing em ke jong pi ba tongin trei ye ka da ka jing ko ngu ye ka ktien ke jong blai but hakan ke jing trei yang kam ke jong blai du tongin trei de ke jing sngoret kenang bangin la ban penim mi ki wei pat ki men sem ki ba ko dor sha utrai blai ndo yo ban ker khu lamba kan ke jing slok ke ba khindian na ka ktien ke jong blai na ka banta ka burom ke jong Jesus Christ amen.